Dongnya sedang no, ya kan ika jing sekri ke jongi ya uplay, lang bagan ika online service, kabala pengkret, kabala uplay, nong temai pokse. Hagam nengkong, ngai uplay ya pi baro ki parbangai ki prakristan, ki papej ya kan ika online service. Ngai uplay ya pi ya ka keteng kabatiang tam, kejong Jesus belong nong penimu jongi. Ditong ini ya sedang ika jing sekri ke jongi utrai. Begini apa ni ruai ke jing ruai kaba hendrius pa kat sao. Bat hadin kan ni ke jing ruai kan skau pa ban kot ye kong semper kong la bin skau pa ban yala mingi ha kaba puli ke tin ke jong blei bat ban duai. Jisulah pelanut yang naka jinglong mrau jong kapo haka burong urayana ulok papela jonga ulok papela jingnen papela ayana adu kabaku pun sumaryana ulok papela jongna manla kapor udon ajan upen ten uyara Shepin mawan ulok papelan jongna ulok papelan cinten papelan ayana aduh kabatku dun sumaryana papela jonga ula bano cingkit pakya uyalam kupin iyana undungan len iyau ulok papela jonga ulok papela jingkren papela ayana aduh kabaku dun sumaryana ulok papela jonga namun baku jongku nganle Shaprang shane kanang yape Jisu punya rakyana ulok papela jongna ulok papela jingpen papela ayana aduh kabaku pun sumaryana ulok papela jongna nga ingo yu blay na banta ni kalan kabola aya nga bani kendo ya pi ki prabangej baro haka lengbaga ni ka kor pen yo sngo bat pen i walang im ya kendo la bon ki banai ndrai bang yo ban kendo lengbaga ni ngadap de jing song komen ban nga ai ko blay e ya pi haka teng batiang tamu try bat unong pen im jongi Jesus Christ bat nga duway bo blay un ai un long rakat bat pi un ya daya pi bat un kurku ya pi haki por baro de habangan pule
Ikan ni kajing pulih sedang aku aban pulih haki sau teli ki benta. Kabanang kong haka siti upol siti ke baar jong upol sigi nong korin kalenong ke basau ke dekot ke baprabat ke bakendai bat ke siti ke banang kong jong Petros kalenong ke basau ke dekot ke banang kong kumjo ro nau Isaya arpun riu lenong ke dekot ke balai bat ke basau bat Isaya sau po lenong dekot ke balai puway. Tungin sengap ika ketien ke jong bulay. Haki eki baro lapan jinjar sat yangi, handrai syam lapan sipa yangi, latap bayong yangi, handrai haban dakutlat, labe ben yangi, handrai syam la ino no yangi, lapan kalon kram yangi, handrai syam lapan jot no yangi. Namar kata haba ukres ula syakshitam hakado, tema piru to pinking atiar elade, dakata kajuk ke jengmut, na bajaru bala syakshitam hakado, ula waino na kapop. Menbat haka jingsuk bajanai, ya uba pene laka jingmut hame, na ba usyani hame, to syani hau try junom, namar hau try Jehovah, don umau siang bam jukut. Handrai kita kibab kami yau try, kin pentamai bor, kin her sejrong de tap niang kum ke pukni, kin mare bat kin amso taj, kin yaj bat kin amso luaj. To bleun kerku ya kajeng pule na kakatien ke jong u, tongin pendam ke jeng duai. A ublay ukpa jeng yu bahabeneng, ublay ubadon bor, ublay ubasyong keket, ubadang sensyar. Ui iki badro kebejia hakane kaselakan daw. Try kan rat kumba melaong. Wan kehima ke jonga, long kamon ke jonga, wan kehima ke jonga hakan daw kumba habeneng. Kum te try kan rat. Imat a try. Kini iki baro ke belaji hake jeng im jongiru. Mela syai ki a try. Namar ngitip a try. Ba meyu iki bajia. Bat mela syak baganjia. Namar medon ke jeng temu. Ngidap da kejing sungo ke bakraw ya me, ngingej scam, kejing temu ke ba men keringi ngi sejan ya me, bangin dup ban yet yalade, bangin dup ban wan hajan ya me, ban pentamai la kejing imbat me, bangin itu ya me ublay, ubadang sensyar, ublay, ubatip iki baro, ublay ubadonbor, ublay ubaej, ublay bakwa ban pentamai pat ya ke pertai, bakan long kejaka ke babaha, kumba mela temu ya ke pertai kan long, kejaka ke ban pendon buram ya me, try kan rat ngilale pop ngilale si bon ki iki balajak lia kata memla sya ban pe ya ke pertai, kum te try kan rat me kwa ken ban pen khoj ya ke pertai, kum te try kan rat ngai ngo ya me try, me da pen sa ya ngi me dan rengkat ban ngi mela ya da ya ngi long kum ne ngi long ado man takas ngi tip atry na marba me medang pen sa ya ngi ba medang don kejing temu bat kejing perkat nagam ta kejongi bangi nyo ban pendon buram ya ke kerteng kejong melang ba kejingim kejongi kum te try kan rat ngipan kentang ya la dia ga ni kapor ngipan kentang ya la dia ya rab yangi ki ba e ya me ki ba sliang ya me lang ba ke ni kejing ya lang ba try ke ba sitam kata lang ba ne u knyang jing pangoblawan ka pertai try la pen siap tiang ya ke pertai na do ba kraw do beret ke la dem krup ke la wat ke la i ba dai tang we u blay u bala ban don u bala ban control kini ke baro go ba kraw ba tri ke pertai la ban le ro kum te try kan rat ngiret ke men sem ame ngiduway ame a try to is na ya try ya rap iway bakin ito ya me ya rap yangi bangin ito ya me ya rap ngin wan ban yet ya me bat ban pen kentang ya ladi ha me try kan rat ngaduway nam ta balang ka jong me manang ya ai bora try kum bangile pulih ka tien ka jong me wada lingi ya lang ba kini ki jing a try ka long ka mon ka jong me ngin ya bangin pen temai bangin dio ban yet ya ladi bangin dio ban ya ka bor bangin king ki atiar ba men pen sek bor yangi kum ta try kan rat kita ki beseni ha me a try mela kular men pensek bor
menginam taj menginam luat namar mehi men ai bor kum ta try kan rat ngadap de jing sungo ko bakraw yang me bengi yoban shakri me nang pen ko boring ko try bengin ya chaprang bengi yoban shakri me plai kerteng ke jong me bad ai lang bag jingim ke jongi kan long ke jing ker khui ke kerteng ke bakhui tam e ke jong me kum ta try kan rat ka bas dang jong ni ke jing sang pen kentang ngapen kentang ye baro ke jing shakri ke jongi na do ke jing ruai ke jing duai ha do ke jing ai but kam tam bagi bengin snap ikaktin ke jong me ai bagi baro kin long nang ta buram ke jong me bagi breu ke jong me kin wan kam hajan me bagi breu ke jong me kin nang kam e me bagi breu ke jong me kin yo pan shakri me bat ban pendon buram me ha kan ke pertai bagi ne ban tengshan bagi wai bagi ban patip me kin do yo tip me ngi ai ti pan kentang ya ke basa jong ke ci seng ti ke badan bor jong me ha ke teng jisu no pun em ngapan kerpad kin baro amen. Tingin poipat sa kaway ka banta jong ka jing sakri ki jong iyo blay inyo ban ya duay lang ha kani kapor. Inya duay lang ha ki southly ki mat. Kabanang kong ka rin duay na kabanta ki missionaries na kabanta ki pastor ki jong i ban na kabanta ki evangelist bublay na ay ki kamet kabakoy kabakya. Kabaar nin duay na kabanta ka ni ka jing pang klam kabanta ka COVID-19 bublay na isay. Pan penduk pendam na ika kanang bingin yo ban ya wan si ki jing isang kumba julong. Kabalahing induay ng kapanta kibapang kibasitam bublay unis na iban pankia iki. Mat kabasaw induay ng kapanta usakri utong try ubanya sami kaktiin kajong blay. Tungin induay iki ni kisaw banta ang kapor. Aw blay bal kupajing bab ni. Sa sisin giwan ni kabandem magsajat kibukuy. Kijong may atry. Giwan man ay nguy may atry bi may ayngi kanagalan ban yoy kani ka online service. Kalau kau bakodor sikade, ngiduai me atrai jisse. Menis nei, bandalam nukabar ki missionaries ki chungi, ki pastor, ki evangelist, lembar ki bahaying hasem ki chungi, to kurku atrai ban ai kamet ka bakoy ka bakia, ki dia ban tray ban pendep ki kam ki chungi to kapor ki chungi. Kawai ka banta jong ki chungduai atrai ngiduai ban kerpad menis nei hapdeng jong kani ka COVID-19 kani ka pandemic ka banta. Isnei atrai ban weng noi ka. Mangin lain na gani ka jingpang atrai to ka bor ka jong me atrai jiswe yarap yu kita ki batray hakaban pendo pendam yu gani ka jingpang ai ki met ka bakai ka beke ai ka jing start ki atrai habukin tray ki kam ki jam ki dan ki jing ma ka jing man sa atrai knam ngini ban light no ni kunyang jingpang atrai Iduai roi mi atrai nang mata ki bapang ki pastam sibun ki bapang ki pastam atrai kamta magani ka por ka mata ban lech si hospital ro ka long ka bajincha ring ni duai bang ki pan menis ne atrai ban pan ki ai ki hang no no bugi don atrai isne ki atrai tiswe plait ni ki jingpang to to kan ma ro yu ki to ki ba do no ki ba yeng asem ki jong ki atrai to the support supply me ki don ki balamong ki jong ki atrai tiswe but ni duai me ka bakado atrai tiswe nam ta sakri jong me Bumili ebit ban penyang ha ka por try. Kurku me yaki egi kintin ki ban mi na kasundu ko kin no ki ban ai ki jingbam ki ban sim ki jingbam sim ki ba ko ring ya try kana mungin yo ban nang san ha jing sakri ki jing ngai ya try mis ngai ki jing duai ba ki jing kot ko par ki jing ha tem disgrace no punim jing amen menta ngin poipat sakawai ka benta jong ka jing sakri ki jing yo try Ngin ai ki jing pentep kat kumbalap tha the pastor in charge jongi Reverend SD Karmong Plang. Jing pentep ki long kumni indan arbenta ka banang kongre. Ngi kublay ki para mangaj baro ki bom chuklet ban ai ki jing ken show offering na ka banta ka balang ublay nong thamai pokse man ka sandi mat ye ki wei ki jing kershan ye ka kam ublay kum ka wei ni ki shipo bat ki wei ki jing ai. Kito ki basitam ban penpoi ki jing ai se treasurer secretary ka balang kila ban contact ye ka secretary ni ki chairman jing seng dong ba pher la ki kerteng ki secretary ni chairman jing seng dong bat ki telephone number jong ki la shan ha ki program jing seng ka balang blay nong thamai naga banta ki ni ki jing kenchau ki mangin salum tungi ni duai ha ka ka por au blay bar kupa jong ibu kabdeng sai sisin gi wani ka bandem ki sajat ki boko ki jong me ngi duai bar ngi kerpa ni me tribe men de ku ye ki jingai jong ki para bangai ka kam ki jong me ki jingkan cheu
ko wei ni ka sipau kinu ki jingai try kerkhui ki try bikin yoi ki met ki bakoi ki bakia try jis wei kin laban pendep ki kam ki jongki matlo nang kerkhui ki ni ka wei ka singi ka wei ka singi nge ja try mis ngeu ki jing tuai ki jing kar par ki jing ha ka teng jis Christ nong punim jing amen sakawai par ka jing pentep kalong bandan ka jing seng youth Sunday ha ka teo ko banwan kata Life 3 August ar peu balapan bed ka youth department Balangublay Meghalaya Barasam lakar padi ki parabangit baro ka Balangublay nong thamai pokse bandia dan benta lang ha ka jing sakri ublay lang ba ka ni ka online service kandron ro ka jinglum jingkit show na ka benta ka youth assembly lakar pad bandai ra igi jingkit show si ying mani mat ban thep ha ka sunduk balapung kerpang na ka jing sang samla Balangublay nong thamai kito ki bamla ban le kumta kilaban ai pisah ki nong yalam jingseng samla hagi dong ba pher yiki kirteng jong kini ki nong yalam jingseng samla but ki telephone number jong ki an sapan i ha ka screen jong kani ko online service andala dep kani ko online service minta ngan khotno ye shakri jong try Reverend B Khasati ben yesa mi ka tin ka jong play hagni ka por ko minta Nina aingo yu play shikada ye bilio ban donlan murkat bangi hagani ka por ko banta but shwa bay nongkren in ai ko kubor kan sneu bha ban khot ye ki samla ban ai ka special number bi ba bante percentage lembat ki paralok ki jongi Hap deng jing yait lenti Perdai dap jing Dala dihi Atrai ngim layale Ki jing penchoy Bad bo jong ubaman Man la kasngi Sya jing jod yang i udan Do Christian bor atrai Yaming ilong saki Yaki way ba chami Ilong nong lam lenti Do pinshat bor atrai Jing imba man kasngi Nuksa baba kumami Ilong daladihi Don bun ki min sim Hap deng jing jinja Don bun ki min sim Ha jing kuslay Bun ki wat ya jing suk Oh ban yoman Jingkeli long ha e Gain bakin pai Do Christian bor atrai Yaming ilong saki Yaki way ba chami Ilong nong lam lenti Do pinshat bor atrai Jing imba man kasngi Nuksa baba kumami Ngilong naladihi Perdai badan tangki jingkelang Kun samla Kristan ngin long nuksa baba Jaki bampatip yu try Day mangi ban rajing syai
ya thui jing it lay kat ba birthday kampat wa du Christian bor atrai ya ming long saki ya ki we ban shami long nong lam lenti tu pin shat bor atrai jing im ba man kasngi nuk sa ba ba kumami ilong naladi tu Christian bor atrai yaming ilong saki yaki we pa shabi ilong nong lam lenti tu pin shat bor atrai jing im ba man kasngi nuk sa ba ba kumami ilong naladi nuk sa ba ba kumami ilong naladi. Ublen tak buram kucu. Amen. Ki para bengen ki men ki para kan thei bat senrang ki lok ki jor ngai kublai it ye phi baro ha ka kerteng ka bathang tam ka jong trai Jesu ubalong unong pen em ban sus pa jong ka perthai ngi em ha ki por ki ba bat ki ba jencar ha ka blakawan ra ya ka jing seyong ha ka history jong kalong briu kaman briu ha ka ne ka perthai ha ka ba ki bor jong ka sarkar ki bor shnong bat baro ki imlang ka salang ya khon ya ka wei ka thma ka ba kraw bat ka ta kalong bangin yo ya ka jingkot ka jing khia kham tam ha ka jing dei nau nu khnyang jingpang COVID-19 bat ha preng jong ka ne ka jing le ka bangi don ka ban ra ru ngi teng teng ya ka jing shepting ya ka jing khuslai ya ka jing artatin ya ka jing do jing kermen shanung in pai bat hangno ngin bu pat ya kata ka jing ngau scam jong ka jing em ha preng jong ka jing do jing kermen ki bubon hangno pat kata ka jing kermen ka bangin shem bat ngin yo ha ka jing em ka jongi ha preng jong ka jing ngau si hangno pat ngin yo ken ya kata ka jing suk ha ka do nuot bat ka men sem ka jongi han rei ha ka ni ka por ka ba manta ngakwa ban pen kan mau yo phi na ka tien ka ba em ka jong play ka ba ya thu yang i kham tam sepang ublay ujongi ubalong unong tha unong bu na ka banta jonga bat jong phi bat baro ka bangis ngau ngu kalong na ki jing tha ka ublay ula thau yang i ki breu ublay ula thau kerpang bat don i wei ru na pleng jongi ka balong breu shana ka perthai ka ba ublay shem latep ban ngis ngau ngu bangi don ya ba kum utau ublay bat ha ka por ka ba manta ngakwa ban pan phai ni ka tin ka jong ublay nagasam kab arfulai kabanga kwa bangin ya pusan hagi lightly gidkhat bat kata kadai nadu kadkhat ka benengkong hadu kadkhat ka balai kaktien ka choblai ka ongkum neng utrai ulang nong aplang brot ubabha ngan kerdo upentia yanga ka jakaplang bajerngam uyalam yanga harut ki ki bajai jai upen pai pat ya kaman sim jonga uyalam yanga ha ki lenti ka hak na ka banta ka kerteng ka jong ublay unda yo ban kerku ya ka jing pule ya ka tin ka jong ublay bat bau na kerku ru kham tam ha ka jing pusan bat ka jing shashkor ya ka tin ka jong ublay ha ka bakum ka ni ka por ka bamantang kani ka sam ka arfulai ka dei ka wei na ki sam ki bangi kham panon kam kha ha ka jing dei mdei tang ha kan kon hon jong ka jing kristan ke bubon ke jingkren ke bi gibriu ki yo ekata ban kot ya kan ga banta na ke tin ke jong blai ha preng ke jing isem ke jing ndu ke bubon jong ka jing em bat ka di ka sam ka pen kan mau ngi shapang no nong tho o bangi tep ya ko muslim ba kraw jong ka jaj mre Israel u ba ka kerteng ka jong ka dei u David
ngitip bau David udai ureu job thmau bakrau ubala job wat ya urat bau bakrau Goliat ngitip ru bau udai unong yale bakrau haga jing em ga jong u bat ngis nguru blai ru de em jong ga jaj men Israel bat udai ru ubreu bakaktin ga jong blai kai thu yang ni bau ubreu bakat kum ga do nut ga jong blai dan rai ka ai ka penlong yo u ban tho ya ga ni ka sam ngangit scam bau blai ni ban ger khu yang ni habang yo ban puson la ban ga tin ga em ga jong blai ha ga jing dai kham tam e bat ka ni ka benta ka bangitip bau trai ulong kum no ap lang brat na ka benta jong abat jong pi kidon ki katto ka ni teli ki benta ke bang kwa ban wanra na ka ni ka por ka benta na ka ni ka tin ka em ka jong blai ka benta ka banengkong ka tin ka jong blai ka pen kan mau yang ni bau trai ulong unong ap lang brat jonga utrai udai unong ap lang brat kanai ka kentin nong ap ka jengmot ka jongka kamot udai unong ri unong sumar kat nong is ngu yu blai habang iang bau dai unong ri unong sumar ka bamot kata uperkhat kham tam e ya ka bahaya ka miat ya ka jing sngan bat kham tam e udai ro unong pai unong khmi na ka banta jongi kom gi khon ka jong o u David u kam yala de bau trai udai unong ap lang brot na ka banta jong o kapan kan mau yang ni hak ti ni ka jong blai ka sam ka ba spa arpuai une unong sumar unong ri unong sumar uba perkhat na ka banta jongi ya ka bahaya ka miat ya ka jing sngan ka jong abat ka jong pi bat uba pai uba khmi na ka banta jonga jong pi udai ka tin ka jong blai ka thu ngi badai ma u bam chu sam thia ne yo thia uba ki khmar ki jong u ki pai barabor halagi jong ki jing thau ka jong u banak tak daw ni day ban ngeu thu ne ka tin ka jong blai wei une nong ap lang brot wei une nong ap lang brot une nong ap lang brot udai unong thau u jonga bat u jong pi ngis ngeu ngu yu blai bingi long ka jing thau ka jong u blai bala thau yang a ba de pi bala dama u bala thau yang a ba de pi dal jong ki ti ka jong u ngi long ka ba ko da khamat jong u ban ma u kwa ya kata ban ap ban sumar ban pek ban khmi na ka ban ta jong a ba jong pi ha ka jing em ka ba man ka si pra bangai ba e bat ki lok baro ha kwa ban ong ha ka ne ka por ka ba man ta ki jing i sem ka jing i kanduk ka mi sem ha ka jing em ka jong i kilong teng ke ba penduk men sem na ka ban ta jong i han rai pitem ba utrai balong nong ap lang brat ya ba u deb iran ka jing sngo sngan u sngo thu ya ka jing crowd jong ka bor ka jong u ka bomod kata ma u udai unong da unong kero na ka ban ta jong i ka kamram jong nong ap lang brat ka dei kata u debet u ba shisen ka sngi ulalong haga jinglong kena ba kena samlarit ke jong u ha shwai ka ba long us em jong jai mri Israel ulalong unong ap lang brot us ngau thu ya ka kam jong unong ap lang brot bat na ka daw ka kam ga jong u kalong ya ka banda ya ka ban ai ga jing sngan na ka ban ta la ke jong ki lang brot pra bangai bi nya kwa ban ong na ka daw ngi dei ban don ka jing snau sngan hakik ti ke jong blai u David u ong na ka daw ya ga ini ki kentin uang shisha lang ayat ro ya ka tem sringiu ga jingyam nganom shepting ya ka basneo ke jingat nanti ke bi ngi kendo ngi shem ki la balong ki banga ban ma phi ngi do isibo ni ga jingkerman hanrei unu try balong nong ap lang brot ong unong tho ya ka sam well lang ngi ya ka tem sringiu jong ga jingyam nganom shepting ya ka basneo namar ba me don rangkat ma me ban nga kata gede bandon ka jing snau sngan ni te bau blai ubangaban ma phi ngi shakri ubalong ublai ulong unong ap lang brat ujong aba jong phi ka tin ka jong blai om dei ba ka yathu yang aba de phi bau dei tang nong ap lang brat uba wa ban pek ban ri ban sumar ka tin ka jong blai unong thoi ka ni ka samu ong ru nganom kerdo kani ka kenten nganom kerdo kamut ya kata ya ka jing dap pahu pahai bat ya ka spa ka po ka bangi ngidon ka ba sneu si kalong bagata ka dei ka jing long breu ka bangi ngimhon wat ya ka ei ka bangi ngidon ngi kwa palat ban ya ka taro hanrei nga kwa ban ong hani ka por ka ba mentang ka jing mut chu ka ni ka gantien ban ong ngan om kerdo ka jing mut ka jongka ka dei kham tam e
kabangaban bapi ngis ngau sngan ban ngidon ka jing shania bau blai jonga ba jong pi utip ya ka jing don kam ka jonga ba ka jong pi baro pra bengai be hapeng ka bagum ka ni ka jing yai nanti kidon ki por ka bangi ngila du no iki kam ki jing tre ki jing ta kidon ki por ngi du no eka kamai ka gaji ngakwa banang kidon ki por ka bangi kuslai ya ka e ka ban jela sai udebid ong ki de wei nganom kerdo namar utip bau nong aplang brot utip ya kata ya kaban ya ka jing don kam ka jong o hakapor ka jing don kam jong ka jing em ka jong o kata ka dai ka kamram jong nong aplang brot pra bengai be ngakwa nong ka ni ka por ka bamanta kata ka dai ka banga ba phi ngin hon ka e ka bau blai ukar kho ban ngin senang ban shaniaro bah preng ka bekum kine bau blai utip ya kata ban pendon kam ban pendap ya ka jing don kam ka jong ha ba jong phi các thiên cái chỗ play đây bao nơi nông áp lang brod tăng bao tiếp ye cái jing don cam cái chỗ áp trong phi bengin bu ye cái jing shania han rei ka ong ro open thia yanga ha cái jaga phlang ba jerngam cái này cái tin pen thia cái jing mut cái jong ka ha cái này cái benta trong các thiên cái chỗ play cái jing mut cái jong ka cái long cái jing sok ha pedeng cái jing jinjar cái jing sok ha pedeng cái jing jinjar habang ong ka jing suk hapadeng ka jing jinjar ka jing suk kam day ka jing bom don ki jing ki jing ele ka jing suk kam day habom don ka jing pang ka jing shitom ka jing suk kam day tang haba bom don suk ki jing jinjar ka jing em ka jing suk kam day tang haba kam don ka thma bat kim don ki jing ele chong ka jing em ka jong aba chong phi ngila ban i saudong ha ka ni ka porthai wat ka bengi pe hapadeng ka ni ka jing chia what happening kini ki jingle ka bangi don bangi dai ban yale persha yo no knyang jingpang ki don ki thma ki bangi I kumba ki sawa ha ka ne ka parthai happening ka bukum ka ne ka pen khuslai ki babun ngakwa ong bangi im ha ka por jong ka jing thu jong ka history ka bagi jinge ki bangi shem ne kendo ki long ka test ka bakraw na ka banta jong aba jong phi hanrei ka ne ka tin ka jong blai ka pen kan mau yang aba de phi open thia yanga ka jingmut ka jongka uji ublai ubalong komunong aplang brot ubabha haga jingdon ka jongu kadon ka jingsok what happening ka jing chenchar nyai ngu ublai bang habat mapi ni don ublai ubalong nong aplang brot jonga ba jongpi kadon ka wei ka jingchiang ha ka wei ka long kami ha ka wei ka long yeng ka long sam ka bal yai lanti ye ka jing ka ba kraw jong ka jing em ka bal kendu ye ka jing pang ka yeng ka sam na ka wei ka por sa ka wei pat bat ka wan ro ka jing yap I wei hadin jong I wei pat pila pan mudor ya ka bagum ka ta ka jing chia ka ban ra ka jing ngau si ka jing im ka jong ka ke bubon ki por kamla ban thia ban dam bat hak ha preng ka bagum ka ta ka jing chia hagaway kami kayo tiya hagi kandiat taligi kanta bakat ba kanang yo tiya kadon ya kanang kajing pos niu bat kajing yo I ka baka don hagajing im ka jong ka baka yat dan ti ki benta jong ki surok jong ka beneng bat ulay yat ya kaban ya senran rengkat lem bat ka ladon uway pat u angel jong kajing syai ubali yat ya senda rengkat lem bat ka bat kat baganang yai ki yu I ki song ki babon ki badon hangta bat kala yeng hangta ban kali nau tau angel jong ka jing shai ban ong ki kamut ayu kini ki song une wangel jong ka jing shai yu ong ya ka kini de ki song ka biki bri ki wan ban bu no hang ne kata ka bri ka ong kalong mo yang bangan persyang ban tenju ini ki song ki badon hang ne utaw angel jong ka jing shai ong balai kamlang kala shim ya ka jong ka jing khet kabak kit ha kamet ke jongka kala bu no hamadan barhaba kala persang ban sim ya ini ya kini kisong ni iwei hadin iwei pat ban tenju ya ke jingkia ka jongki hadin bakal ada ban kit ban tenju ya ki baro ha kabak hadu ka sim ya kana ka wei ba kini ke jingkit ki kamkia ban ya maka ka don ya ka jingkit ha kamet ka jongka ka ong yu to angel jingshai I know ya ka to ka jonga ngan kit ya kani ka jingkit la jong na mar ba kani ka khamsting bani kini ke badon hang ne utaw angel ong hato phim kwa mno ban bu no hang ne kata kabriu kala kali kala ong biang kata karu kan thai hato long mo ya kata ban bu hang ne ulang ho chen kini ki wei ya kani ka jingkit ka jong ki wan ban bu no hang ne te bu no ya ka jong phiro
kata ka breu kala syem kata ka jingkit ban penhapat nak met ka jongga kala bu hang ta ban hadin ka tu kan por ka jing thia ka ba magi ka don ka kendit nak kata ka jing phau sne ka jing yoi ka bampat kham chia ko ha ka jing im ka jongga ban habring ka bukum kata ka perkhat ka rak ban bani ka jing string ka met ka phan ha ka jing mut ka jing perkhat kala lengo kai ka bejia ban ha ka bukum kata ka ken mau bar ka perkhat ik ka jing chia baro barka sokmen chikade baka yok pat iga jing like don banang ta ka shong barka duai kum ka breu ka bangen banang nga ai ngu ya me kenya belai ka snau thu ya te jing kit ka bagadon ka snau thu ba menta ha ba kala yok ya kata ban bu no iga jing kit ke bakia kawan pat iga jing sok kawan pat iga jing kemen ha ba maka ka bu no ya ka jing shania how no belai nga kwa ban ong na kata ka daw para bengai bein berkilak baro kata gadai kekam kabau neu nong syarai bolong nong aplang berat ubah nak kebenta jong abat jong pi kaba ula e kata ban pensting ye gajing ket begajing huslai ka bengidon ha gajing em gajong abat jong pi bat nang ta shu uneu nong aplang berat angkak tin ka jong play uyalam yanga harut ki ki bajai jai uyalam yanga barabor ngi ladon gajing itu khana haga jing per jong ki nong ap lang brot ban ki wei per ki nong ap ye ki wei ki jaj merat ka bingiri ka don ke jing per ka bakraw ki nong ap ye ki lang brot la ju ong ba ki de ke biya shwa jong ki jingri ki jong ki kat ba ki wei pan ki nong sharai bi ki nong pet ki nong khmi ye ki wei pat ki jaj jingri ki hab ban but na den jong ki kata ka de ke jing per ban ka bas ngau kuman galong ba ki ni ki lang brot ki itu ila jong kunrat bar ki shania dah kejing skau skam ban yai dan kat lembat u namar mu u bayai shwa jongki kim don kejing bakla lanti kim don kejing skau shepting nak kata daw lagi yai ikendo ya ka bakum kino kejing ikendoro wadah kejing dum tam jong kejing yai lanti kitip u don nong ablang brot ka don kejing sngai ngakwa benang hakani ka por ka bomantang kalong ka badon kam na ka benta jong abat jongpi bangin but yau nong ablang brot bala dangaban mapi ngila itu bergila tip yu nong up lang bron kan pelong inga badapi bangin not ban bu ya kajing shania compare what happen ngi jinga ka bakum gino namar ngi tip ya kana gawai baune nong up lang bron nak benta jung abat jong pi u tip bat udon ka boro ya ka ban yarap nak benta jung abat jong pi happen ngi jing yat nanti ke badai ban yat nanti wat ya kajing dom jong kajing em bat ka bangasu kemen shikadai kapan kan maru inga bat ya pi ka tin ka jong blai om dei tang na ka da bu yalam yang abade pi ngi sngo ngo yu blai ba unong tho ka sam open kan mau kom ubriu baliak sakman ha shisen ubriu ba mentar kat bat ka bram ha ka khat ka bodon kom musem usngau tho na ka bor ka jong unom la ban lei ai usngau tho iga na ka wei dei tang na ka jing ai ka jong blai u ong ne ki contain open pai pat ya ka men sem ka jonga kan ika kentin pen paipat ka jengmut ka jong ka akal mut ba lasakma balayat baklalenti kata ka ika jengmut ka jong ka ban pen paipat siji sen ha kata ka lenti ka bangidai banyat udabit usngau thu ya ka bakum katang ubreu ya ka ba ublai ulapan dan kamrat ba ude usim ubakraw ban ka bor ka jong u ka ba bleu ai na ka banta jong u breu ubakum ka dot nut ka jong u blei he breu ubalasha ya ka jing sha job ki bubon ha ka jing em ka jong u na ka daw usngau thu bad ui thu badai tang u blei kan ubawan lampat ya u syakalan ti ka badai ka bodai ban yan na ka daw unang kan ban ong ni ki kenten manong dei ma u uba pan pai pat ya ka man sem ka ju baun yan ha kan ti ka hak na ka banta ka kerteng kabakhuit ka jong play para bangay bein bat kilok ki jor baro hagani ka por ka bamanta nga kwa ban itu ipi ka wai ka jing itu khana bat kani ka jing itu khana kalong kum ne ha shwa bang ni ban pen kut no kaladon ka wai ka jing chia ya ki she couples ki dei ki balanang ki balastan ki badon bat ka kam ka jam ka babiang bat ka poi ka por ka bamaki ki don ka jing itnat i wei pan bat ki briu ki babiang na dong hadong kala biang ka po na kabanta jongki bat hakaba
Kadu kala pendep ya kajing kentiu kurem ka badan buram. Kalau merak kajing kemen ka bakraw na ka banta jongki. Bat nang ta hagapor jong kajing kentiu kurem ka badan buram. Ki jau ki mat na kajing sngau ngoyo blay. Bau blay ulayo ya kata ban kerku ya kajing em ka jongki begila pat bani kendu iwe pat. Bat nang ta hadin ka tukan ni por begila syong kelesa. Kila thai ko ka yeng ka ba itanat sigade. Ka ban langala banang gade ka dream house na ka banta jongki. Kila don ki kon ki ti arngut ka bo bleu la kal khu iwe kon kan thai bi kon senrang bat ka jing em kam sim la long kom bagi thmu kam sim la long kom baga chu long ka poi ka por baga don ka jing e pher jing mon la don ka jing e pher jing mon hapreng ka bukum ka ta ka jing bam yas ngau thu sho u senrang u sim ban loi no ya kane ka sati ka bla pendeng ka ba e ka jong u na ka khti ka jong u ban berat no ya ka Kagan thairu kam kwa syuk ka bukum kata kalala hikum ta bat utau senrang ulami no nang ta klem ne kran syu ulaya kalenti ka jong o kele em la ka jong ko ma ka tu ka ne por ha ka wei ka por ka don ka jing khuslai na ka mentau nu senrang bat klem jing ertaten ka kan thairu ka don ka jing khuslai unu senrang ulaya ban pen genja bat ban pen tengen ya lere segi jaga ke bubon kat bunang ya lenti ka wei ka por ka bu ya lenti ulanya de ka kali ka jong upoi ka wei ka jaga bon do poi hang ta don ka san bot ka bala tho hang ta ka dei ka lenti ka baba kala phai no pat na ka ne ka lenti phai no pan ula penyanyi kali hang ta ula pej ka ni ka surak perkadang don syakman kumnong an phai no kumno ka bakla ula perkat kan ba sigari bangan ya chu kham syakman Ulas start eka kali bolu yat kam syakmat syusyu. Bat nuli yat kam syakmat ka poi ka caka. Ka badan sakawai ka signboard ka batha. Bakadai ka bakut. Kam dan syu bolu leksyane bat syatai pat. Nang ta ula penyanyi ka kali ta. Ula ang lengok yalde. Hang no bolu poi. Bat hapreng ka bakum kata yo i ban pet iki yeng jong ibreu kata ka snong. Iwei ka wei ka yeng hawai ulom. Ka wei ka yeng hawai ulom. Bat kam hajan kata ka surok ka bamu udan ka bakut jong kata ka surok. Dan iwei yeng trap iberen. Ula hian ka kali ba ula lej ban pet. Don ayu hita yeng trap. Dola poi hang tau syem pen ban. Bagi ni kibreu ki deng syong ban penlong jeng aseng. Kedan tang kendiat ngut krai hita ijaka. Bat habia don hang ta. Kilas dang kila dep sedang eje seng mau ulas syong sabar habaranda jong ita yeng ban sngap ye ge seng ge jongki usngap ge jing ruai ge jongki usngap ge jing duai ge jongki bat hadin kata la kren ye ge khobor ka tin ge jong blai da wei urang ba ubam don ge jing nang ge jing tip ubre ubala don rengkat lem ge jing ring sti ka sni do ge jong ubre uba phang rengkat lem ki jan kiba itu ye kata ge jing long nang gendong ge jong Ukraine ye ka tin ka jong play baga jing kren ka jong Ukraine halor jong kon sarong auria bat ka bo nang kren halor jong ka jing yadai jong kon sarong auria ka penlong na ka banta jong une ubriu bal ya ha ka ban wat ye ka jing suk ka jing kemen kalau wan ka jing ta ka dot nut ka men sem ka jong u dak lawan ka jing ta ka dot nut ka men sem ka jong u ula ya ba ula ngau si isi ka de ka je seng jong kita ke badan hang ta kampat semlakot ula yeng no nang ta ban lech chala jong ka kali ula start pad ka kali ula pen phai nang ta bat ka ta ka jing trei jong ka jing ngau ka dot nut kam sem jong u kam ai suk shu bet unya ta ka kali sayeng jong ti khon utang poi hang ta u jau ke umat uang yala jong galak maap no yanga maap no na ka banta jonga ngala bakla ka jing ya ti jong ka jing em ka jonga ngakwa pat ye ka ne ban pen phai pat ban pen bha pat ha ka jing dei jong ka yeng ka sam kata kalok ro da ka jing chau mat klap priang ye o kele kedup da ka jing hen ki khon ki dap satang da ka jing chau mat ban pet ki kimi ki pa bakawan rapat ka jing dei se sen pat ngakwa ban ong kene ko por ka ba manta nga ai ngu yu blai ba ka tin ka jong blai ka pen kan mau na ka banta jong aba jong pi ka jing phai pat ka jongi na ka lanti ka bangriya bakla ka jing phai pat ka jongi ba utrai unlong nong ap long grot na ka banta jong aba jong pi kam dei ka bor ka jong aba jong pi le se ngala persang ki por ki bobor han dei ngakwa ban ong han ka por ka ba manta ka dei ka bor ka jong blai ka ba walam yang aba di pi pat sya ka lanti ka bangdei ban ya ngakwa ban ong haban kut no ani kapor ka bamanta hato
utrai ulalong mo nong ablang brod ka jingim ka jongpi. Lada utrai ulalong nong ablang brod kumba u debit u kam menong ba utrai u day nong ablang brod jonga kam day jongno u jonga usgau tu ya kata ka jing day ka ba udon rangkat lem bad u blay u baem bad hagani ka klimat ka ba mentanga kwa benong ku ki pra bengeng bad kilok ki jor ka bi usgau ni ka tin ka jong blay balada utrai ulalong nong ablang brod ka jingim ka jonga ba jongpi ngakwa benong kini ke jing syam ke jing do kila banjia o David wang nganom syepting wala dang ya ya ka them sering jong ke jing yam wala dang ya ka them sering jong ke jing yam nganom syepting ka basniu ong u David bat kata ka dai na ka banta jong aba jong pi u try ulong nong ablang brod u jong aba jong pi tip ya ka ga wei bala du try ulong nong ablang brod jong aba jong pi ngem de ban so syepting udon kabor ban yalam yang arpi udon kabor kata ban ri kendong yang arpi udon kabor kata kabang arpi ngidai ban bo ya kajing syani hau ublay unyok ban kerkulang na kabental jung ilang baro ki prab ngai bat ki basas ko ari kaktin ka jong blay na kabenta kaburam ka jong tra Jesu amen menta ngila poisa ka bakut jong kajing sakri ka jong yu try bat ngas ngeu ngina ai khublay kamtam the pastor in charge jong i Reverend Esri Karmo Plang lembat ki samla ki bayarap i kaban pembet pembiang yakani ka online program kabar hi kong semper kong la evangelist jong i iba chimbanta ka ba puli ka tin ka jong play ban duai to blame nang kuku i pi ngai ku play roi ki samla ki bala chimbanta ka ban ai ka special number hakani ka por ka bamenta but kadwe i pastor ibala wan kanang ban ya donlem nurkat ban ngi ban ya sam ka tin ka jong play to play under donlem nurkat nang ka kui pi haka kam ka jong pi ba haka buwai no ini ruai ya ka jing ruai ka ba handrius pa nyau pusan hadien ka ni ka jing ruai ngan sngo ha ban khot biang i pastor nongkren bin sngo ha ban duai ban kurku penwai Ki jing tenjo bat engem nak sutu yangi nangta unyalam syakari ka babata krisyan hi unyai ap unyai put habandaya insok put habangit koi hari punai shibit chen ondawan kaspen kiriu puju tengyalun tu kaku bor kumdo gilajok insok ku habangit koi hari punai ijing pun sien ngi shem jing dawa ka jing im ka jing bam jing di ban yo bat ka yin ban shom ban sa ishanya tang ha utrai bat inget ka tinduan insok ku habangit koi hari punai Chen ondawan kaster kiriu puju blegialun hayik inya tu kaku bor kumno gilajok inso tu habangin koi hari punai ajing rambangi jungan jing penshoy bakan perkan idon not kilami sam temperkan hatin bakam bahagi jing terang bahkan pun bernasarang insau tu habangin koi hari renang shibit chen ondawan kasten kiriu kuju blegialun hayik inya tu kaku bor kumno ilajok
sisa ken kenrat bobha melong mame nong ap lang brod ubabhai ka jing em ka jongi hapeng kini ka jing sem ke jigendo ke bobon jong ka jing em ngis ngau sngan ken ko try bi ba me melong ublai u jongi ba ne ka tin ka jome ka ba pan kan mau ngi ka por ka ba manta yara ba dai bor bangin ngau sngai bangin sno bangin pek tang same ubalong nong ap lang brod u jongi Bad kumler utrai bi hakap ngiyok ban penwai no ay kajing syakri kajong i kani kapor kani kaklimat ka bamanta. To da ay ru ba kajing ay kajong Jesus Christ ba utrai. Kajing i ba kajong blay kupana bom chukot. Rangkat kajing slok bahun batiang ba pensay bor man sem bakon. To ay bigani kilay huway. Kinyok ban yilaw rangkat na kabanta jong i kumupay lang ujong me. O ban yalam lanti ngi hapneng ki eryong ki mga syamani kendo. Bad hapneng jong ki jingdo jinggermen ki bakraw. Menta balakartaro. Amen.